khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng HITO Mawryngkneng Circle ha ka 31 tarik u Lber 2023, hapoh ka jingïalam u President Gary S Myrboh, ka dap da ka jingsngewkhia hadien ba ki la ïoh ïa ka jingujor na ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ na ka por sha ka por halor ka jingshim kabu palat katei ka toll gate kaba don ha Diengpasoh, Mawkhanu. Te ki la ujor sha u project manager ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ ba kin pynlait ei noh ha ka leit ka wan jong ki paidbah markhap jong katei ka thaiñ bad kumjuh ruh ïa ki nongleit ïew leit hat bad ki driver ba kamai sha kito ki thaiñ kumba Longlem sha Jaintia bad Ri Bhoi. Bad shuh shuh ka seng ka la ong ba lada ka ïoh biang ïa kum kine ki jingujor, ka seng kam banse ban shim da kawei pat ka sienjam. कैसा 120? कैसा 120? उधर में लिखा हो खाली 50। खाली 50 है उधर में। वो तो 100। और कम करो। उधर में 50 लिखा है। उधर में लिखा 50, 50 है ना? नहीं, वो आज जैंतिया में फ्री में जाएगा ना। उधर का बात अलग है, इधर का बात अलग है। क्यों अलग है? पता नहीं क्या। पता नहीं। हाँ, संभव है। 50 में ले लो ना। क्यों नहीं होगा ना? होगा ना। हाँ। कमाई बा कमाई। हम कमाई करेगा यहाँ में खाली 300 में, उधर में छोड़ दिया आदमी में। तुम लोग 100, 100, जाने में 100, आने में 100, तो क्या फायदा है 300 में? वही तो, ज्यादा करो आप लोग भी। तो ज्यादा में कौन जाएगा ना? हम खाली उधर में, यहाँ में, नीचे में खाली 300 में लेगा उधर में। तो क्या करेगा? अप डाउन में तो 200 खाली तुमको दे। ले लो, ले लो। Te hangne ha toll gate phi ju ai kumno? Ka pisa ngat ne. Da wan shi, da singkil katno ju shim ke? Spah bali, spah wan. Da phi kum bru ba sah ba sah. Kumno sngew phi ha kata ka rukom ai phi? Ta. Her ma. Kumno, kumno, kumno ba? Long phi liwan, liwan ba. Long shim spah spah. Long marjan shnong ruh map ruh map map. Oh, spah. Hangne jingthoh li ka thoh tang 50 tu tang sha. Shim ba du spah mo. Oh. Oh. Long ka jingshisha ong hangne shi ka tang 50 tyngka jingshisha phi mo. Phi to la thoh kali kamai den der na te. 50 tyngka. Te bad li bad wan 75. Te ka mut mynta long shim u 120 mo ong phi. Te la ngat 200, 200 ba. Pisa ane yong. Ka mut da long da marjan shnong ruh map ruh mo. Shim beit sa. Long ithuh ma ka shnong ruh map ruh mo. U leh heh nga sngew u leh heh u long u leh heh mo. U leh heh u khasai u leh heh u dkhar na. Khasai ruh kumno? Khasai u leh heh. Dkhar ruh u leh heh mo. Kam la ïarap u khasai te mo dkhar li ten mo. हाँ भाई। Ngi na ka liang ka HITO Mawryngkneng Circle, mynta ka sngi la wan ban ïohi, wan ban kynduh ïa u project manager jong ka NOHAI halor ka jingshim kabu jong ki, jong kata ka toll gate kaba don ha Diengpasoh, ka jingshim rem bad ka jingshim tam kaba ïadei bad ki briew kiba shong shatei ka lain, shatei ka thaiñ, shim kabu jong ki, ki shim tam. Te wat ki local taxi ruh kiba kamai tang 300 400 tyngka, ki hap ban siew extra hato du 100, 120. Ngi na ka liang ka seng ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh jong kane ka toll gate. Bad ngi la wan ruh shane ban kynduh ïa une u project manager ban ai jingtip ïa u ba u dei ban pyllait khamtam ïa kine ki local kiba sah sha ki thaiñ. Ngi na ka liang ka seng dang ïalap ïa sa ïa kane ka jingjia sa shisien, ngim banse ban khang noh ïa kane ka toll gate. Te ka jingshim kabu jong katu, jong ki toll gate te, te ngi na ka liang jong ngi ngi ai khamtam ki briew shitu kiba bun ki nongrem. Te kin siew ïa kaba ai toll gate ne kin imar ibarit shim jingeh ïa ki.